Namar ka jing ther uslap mentala katu kat nesngi lasaki saya ka jing tua ka khendo hasilanter ka surok nong ston mau en ka badang pentrai menta shat bat ka ni ka jing tua jong ka khendo ka lakta ya ka yat ka yang ki patba ha ka ba ka don ru ka jing sakot kali ha ki babon ki jaka la yo jing tep ba jing tua khendo ka la kham jor ha ki benta ba kham sharom jong ka snong mau khlam nong pendeng bat haswa ban poi sha ka snong risiang ha ka ba ki kali ki la sakot ha si teng lenti Katai ka jing tua khendo ha katai ka surok kala jia ha ka khat khandai tari ujel leo arja arpusau ha ka por kumba shibaje no phai sngi parhadian kattu ka nipor na kalyang ka company badang pentrai katai ka surok kala pha kerki ekipu silom ban pen khoi no katai ka khendo ka balatua khnang ban pelat ya ka jing sakot kali ha ki tai ki jaka ni Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya